Hakasngi babut jang kajing plie paidbah ka Khasi Authority Society ya kajing ya phylliew jing mut shaphang ka ktien khasi bat ka thoh katar bat ka culture u khasi kabalong nongbah Delhi naka liang ka Khasi Student Union mynta kasngi ka laipo tarik u nailur kila leit banwa de ki banar nongbah shillong ka sdang na motphrang bat kut khun dailat kum bynta kajing ya shim lang jong ka seng kajing ya khun ka Khasi Authority Society ban Pynrung no ya ka ktien khasi khyrnit ka phar jong ka rit disensyar kari India. Bat hakini ki banar lami ki jing thoh ki baong im ka ktien im ka jat ben riu para khasi thoh Ngin Kyrshan Pura ya ka KAS shu la don ru ki jing thoh baong ko sarkar India wat le mutolop shu bat la don ru ki ktien ba ka seng ka thoh Pynrung no ka ktien khasi ka khyrnit ka phra henry haba per syang pat banyak kren bat ki dekhot ka KSU kim shim la tre satya. Nagraraya. Nagraraya. Pat.